Kedap lo ke sungu iblay sai sin ne ke por menta ya ke bang yo pat ban ya kren bat pi leng ba ke ne ke Khubor step. Tading ta ke ne ke sngi ngam tip ya ke bangan kren ring a sngo po blay bu ya ke ban kren ha ke donut ke jonga. Tading ta nga shabungin poi se ke tin ke jong blay nget bu trahi un ke kui fi we baro bat kum jo ngai ku blay fi ha ke teng ke jong Jesus Christ bo trai. Tading ta ngi pidang so bhai fi ke channel jo ke Potternet ya pi ki bilang ngap nta pa ya pir ki bilang jus ngap na kapor si kapor si shangi ai kublay markum ju ya pi pi hagani kapor kabamenta ngai ngu iblay ba na kasingi si kasingi yo man personal ktin ke jong blay ba ngai hagani kapor hagani kasingi ke momentaru utrai udan ban kren ya ke ere kabapla na kabenta Jongphi ba na kapor ngai kwa ban kali ni ke we ke jingkali Pile ayu bat kapor ke bau bleu IP. Pile ayu bat kene kapor ke bau bleu IP. Tadi dah kan mau ni ke wei kapor ke dei ke bau bleu ai. Tadi tangi hapan siu spa ye kapor ong ke tien ke jong bleu. Tadi ta hatungi pulut em ye kapor ke jongi na ke benta utrai. Kata ke ke jingkeli nengi pulut ka ye kapor ke jongi. Na ke benta ke jingmento ye ladi ne nam taki kam ye ladi na ke benta kita ki aka ya ke ba yadei bat ka bakin jado tadeng tang kwa ban kli fi ni ke jingkli na mar banga sung thu ni ke we ba utrai ji suru ong ni ke we la fi puli na yonis kala nong ga ba nriu ga khat ka ba arpunyo ka ong wong igini ki gintien am ya ka ba utip ya ka e ka bangi jule ya ka e ka bangi jukwa but kumno ngi pulut ya ka por ga jongi ong kumni wa 3 minute ban yo ya ka jingbam ka ba jotno henry ya ka jingbam ka bi sa sha ka jimbam jukut ya gaba ukun ubre un ahepi namar yauni utau kupa ublehi u lapens kem dedeng tau jisu igane babun nangi ni pulut ya kapor tang hakita gi ek bakin jado kabayday kam tam na kabenta ka kpo ka jongi dedeng ta hatungi pulut kai ya kapor tang hakabayday bakin jado nengi supun sarwa kapor ka jongi na kabenta ki ek bam lerkam na kabenta ki ek sisa ki bam mentoy tading ta oi ki baro ikumba ki biang ikumba ka kalong henry tin jublek ong ki baro ikumba ka dei henry baro pat kalong ka bamentoy tading ta utrai ong igini ki kentien wong wat pelutan ya ka por ka Jongphi tangha kita ki bi dei bat ka bakin jado wong ngastunat ne wat 3 minute ban yo ya ka jingbam ka bajat no marbun sin ngi trei ngelingi pelut ya kata kapor ke jongi tanga kata ke jingbam ka bajot no henry hangni u jisu ong henry pelut ya kata kapor ke Jongphi ha kata ke jingbam ka bayisa shaga jingim bam jikut ka jingbam ka bayisa shaga jingim bam jikut bagani ke jingbam ke diktin ke jong blai tadi ta kerpat fi light kindet tiak pi yo opor kumnore ai ba fin ra ini ke tin ke jong blai kat shafi light but have yo por pulih ni kektin ke jong blai kene ke kektin ka ba ngihaban 3 minute kene kektin ke dei bang ngihaban pulut ya ke por ke jongi tading ta wat nom pulut ka ya ke por ke Jongphi lene ban chupun serwa kum tu haki ki bam long pul ne haki ki bam mentoy na marangi kene ki sngi ka long kum ta haki social media kene ki tai klasyu serwa ke ke por ke jongi rei kektin ju blai ong ni jisu ong wat 3 minute tangwan yo eta ke jingbam ka bajat no henry ka ke jingbam ka ba sa cha ke jingim bab jukut ya ga ba ukhon ubri un ai happy kamot api plut por ka ktin un ai u jisu ya ga ne ka ktin ndai dam bishpule henry ha ba fi pule pi yo in ka ktin ke jong blai para fi yo in ka ktin ke jong blai ka kalalong jingbam ka bishisha na ka menta ka men sim ke Jongphi but she seen ba pi don ya ga ne ka jingbam she seen pi don ne ka ktin fi don ne ka ktin ka ba sa cha ka jingim bam jukut ba dei ta ka sa bat pi piru pinyo ya kata ka jingim ka babam jikut namar ka babel ka ong ni ya ka ba kun ubrion IP namar yaw ni utau kupa ublehi ulapen scam tading ta ude kupa ulapen scam ya ka ni ka ktin bat kata ka ktin ude Jesus Christ bat nakapor ngi kan mau ya kata bahulum jong jing pen kalador bo kupa ulam mi pau baru ong uni ulong kun jonga hau banga it ngasngo ba tefin snow yo tading ta ukpana beneng uong ni ulong kon jonga hau banga it ngasngo ba
Devin snow you. Kan ni kadai no Matthews kelong ke ba khat nyo ke dekat ke ba san. Tadi ta kwa ban ong fi kan ni ke sengi ke ba menta. Pa no pulut han ni ke por ke Jongphi ki ek jong ni ke partai. Ya ka bangin chuelet kai shorum sheneng. Ya ka bangin pulut kai pen sarwa kai ke por ke jongi haki ek jong ni ke partai. Ban shue thu khana kai, ban shue lorni kai, ban thu khana kai. Ya ka beneng ke khando. Kwa ban ong fi pulut ke por ya ka ba filet chiki jeseng. Pulut eka por ke Jongphi ya ka ba fin puli ka ktien. Pulut eka por fi ban snap ya ka ktien. Pulut eka por ke Jongphi ha kita ki ki bi day bat kita ki ki ba kin jablay. Kita ki shisha ki ba long na ka ni ka ktien ka Jongblay. Barang ngai ha ba fi pulut eka por ke Jongphi. Ka GM ke Jongphi ka nom long ka ba sap ai. Amara ka sngi ka ba khadu utrai un sekali file yu ka por ka bangala ai fi. File yu ni ka por ka bangala ai fi. Hatu fila pelut por ya kaban syakri nga mo hatu fila pelut por ya kaban fin lei na kaban tak hima ke jonga hatu fila pelut por ban job ikimin sim sha ka jingpenem hatu fila ya pelut am ya ka por ya kaba fin aiten na kaban ta jonga wong trai teladang isu pelut ka ya ka por na kaban tai ladi ladangim ai ya ka por ka jongi isu trai kamut ngi ai ru ya ka wrong investment landing ngi pelut ka ya ka tak investment kabam long jingmentoi ne kabam long kabam saiso ne kata kabam long kpu tading ta invest ya ka por ka Jongphi le ni pelut ya kata ka por ka Jongphi tap ya kata ka por ka Jongphi ai ya kata ka por ka Jongphi ha kita ki ki ba sa ka jingem ka babam jiko tading ta duai utrang shiminga penon kaminga try bangalak ban kren ni ka ktien ke Jongme try bangalak ban slok ya nore ai boring a try bangalak ban duai bangalak ban slok bat me bangalak ban kren bat me bangan ya kut bat me ku try ya ki ba try shisha bukan long ke jingker khuna ka banta Jongme tadai ta ya kren bu try but ai ya ka por ka Jongphi sha ublai ya juang ba ya kata na ka por sha ka por bak kalong kan nuksa Rau breu la aya ka por ka jong u na ka banta bu un syakri ya ka sarkar de. U aya ka por ka jong u ban trei ha ka por ka bu udang klan ya ka por bu udang biang. U aya ka ta ka por ka jong u na ka banta ka sarkar. Hadin nang ta onda ulat temen ka sarkar nripusnem ta adap nripusnem ka ai pension ba hadin nang ta ka sarkar ru ka tip ya kita ki breu ki bala ju syakri ya ka por baki dang klan ha ka por baki dang biang. Kila ai ka por ka jong ki ban syakri ya ka sarkar de ta ka sarkar andau tau breu ne ta ka breu ka temen ka sarkar ru ka shimkhia ba kum taru ka shim ya ka jingkit klik ban penbit ban biang ya kita ki breu ki bala syakri na ka benta jong ka por baki ki dang klan kalong kum ju ru kan kita nuksa de kata ka de ka bashisha ha ka bakin jaman sim Tadang ila ay ka por ka jong ikat banginang shat nginang klan ka por banginang biang bangi syakri si Shaei utrai kwa ban ong ifi anda kala dai ka por ingi ban retire ne bangin simno ikata ka ngoy ka pension kwa ban ong ifi utrai ulat tip kamba dala yo pension bading ta kai kita ka jing pension kombo pol ong yang ngaban im kolong kris mat kat bangidang im ngan pelut ya ka por ka jonga hau kris ngan pelut ya kata ka bormet jonga ro hau kris ki ek borok ngan pelut hau kris nga invest ya ka jing im ka jonga hau kris ya ka por jonga invest hau kris tadai tau ong lada habanga nga im ngan im na ka benta utrai jisu balada nga yap kalong ka jing mentoy na marbalay bladap invest sa ka por ka badang klan Shaw try bading tan la yap kalong ka jing mentoy na mar lada ngi la yap la dan lupa kata ka jing penlang tadi takat mengidang im lada kamdan ka jing penlang na ka benta kita ki AKM ki bom jikut tadai ngakwa ban ong fi la fi yap em pim dan ba mdan ka jing penlang le fi klembu te na ka benta kata ka bom jikut pi try finyo ita ka bom jikut finyo ita ka jing sup finyo ka beneng kan mau lada klem ay ka por ka Jongphi ba klem invest ita ka por ka Jongphi lada film shim la tap ya ka por ka Jongphi ban ay ka por ka Jongphi na ka benta utrai ka bakut ka Jongphi kan long ka bakordit ka bakut ka Jongphi ka long kata ken ka bam mentoy ka bam long eru am ka shu David tang kata ka ba shu babi bat kata ken ka ba shu dat beniat tadi tang I'm sim fi ni ka sngi ka bamenta kat ba ka por ka dang don ye fi khamtam ki bedang ye samla aya ka por ka Jongphi sha utrai kat ba fi dang samla ka tin ka Jongblay ka jirwai su snai ka ongom ni ka ong ba to kit ik lingkor ka Jongphi kat ba fi dang ye samla kwa an puli ka ni ka por ka ongom ni kabha yo brio ba unkit igalengkor haba udang samla tagaday kita ay ka por ka Jongphi kat ba
pi dang samla kit ikalang kor ke jong try kat ba pi dang samla kan pulin ecclesiastes ro nong ba khat ar ke ne ke khot ka ba ning kong gong tukun mauru ya lau nong thau gi sngi jong samla jong me kat ba pat wan kita ki sngi ki basniu but bala jan kita ki snam haba men ong ngam don ka jing sngu bha haki tadeng ta tukun mau lau nong thau haki sngi jong samla ke jong pi kat ba pat wan kita ki sngi ki basniu but ki la jan kita ki snam haba men ong ngam don ka jing sngu bha haki namar ba ka por ki jing long temen ka kloi agi ki sngi ka daw ai ka por ka Jongphi haba pi dang samla shakri utrai na do ba pi dang samla wanam ong ngan ai utrai ndang la temen ngan ai ka por ka jonga andang la temen ko abno fi ka sarkar em da la temen de ka ai pension tadeng ta wanam ai ba fi ong an shakri u blay ndang la temen la daw blay ai pension ni pi tagade kata wanam shakri u blay anda pi la thaj anda pi la luat anda kita ki buniat kim biang shu dalit sing prabanget ru la wit pi na maro balai happen biang special pi ka syar di klem sini jing bam ra ai klem melu ki bobon kum kita ki prabanget ki la wit da pi lek sing prabanget tadaw lek sing prabanget shakri utra kat banang klan da bam biang baik kano da di da kano biang baik da bam bat kamlu biang da di ba ke sini ru biang den tang kwa banang fi dalom no ka kpo Jongphi kadang biang ke beniat kadang biang ki skor kadang biang ke jabiang kadang biang but ki bor khoi ki dang biang tadeng ta wat you try kin mau you try tadeng ta tin ke jong blai ka ong to ai ya la ka por ke Jongphi kat ba fi dang samla kit elen kor ka ba dang samla to kan mau you try ro kat ba fi dang samla plot ya ka por ke Jongphi nam ta try kwa ban dwai nam ta Jongphi ne ka por man ta try ngo ime go pa yo ban ai ne ka Khubor na ka ban ta ni khon ki jong me try but try ai ke sngi ni khon jeme ki no plot kai ka por ke Jongki kum to hagit gi bom long pu kita gi bom lerkam no try bikin ai ka por gi jeme na do man ta ka sngi kin ai ka por gi Jongki na ka ban ta jong me heble habakin shakri me kin wat ka khmat jong me kin persu bahai me ko try kin puli ka tin kin dap ka tin bakin le lu try na ka ban ta ka hima ka jong me balang ba gm ju gi khon gi jong me try bagi weri kin wan shaga jing penem dwai nga ker khoi pi baga jing slak ka wan ma sema khoi wan baga bor ka ding ga jong blai kan klang ka donot ga Jongphi ba finum shakri blai da ka jing bamban se ne fin shakri namar fi you try fin shakri namar ba ka don ka jing so khia ka donot ga Jongphi fin shakri namar ba fi don ya ka mandate ne fi don ya ka thong ka bo blai lo bo ga jim ga Jongphi fin shakri namar ba fi sngongo plat you try ba fi eat plat you dwai nga ker khu ba ka ni ka mensim jong blai men sim with Jesus Christ on one happy on dap happy ba fin yai money ba fin yai yat nang ni khmat ta ka bor ga jong u bat finum sange tat ban shakri u bat ban ply ga gospel ga jong u dwai nga ker khu pi ha ga ni ka sngi ha ka ker teng u Jesus palu hi pang stam ro pinyo khia jing te jikom barok kin lat no nga do ni ka clip mat ka monta dwai nga ker khu pi pinalong ga daw ga jing ker khu ha ker teng u Jesus Christ nong panem amen but amen amen plan ker khu pi ngin second do pat la Shaei ka sngi ka wai pat ka Khubor step blem ta ka bram ju